Baju and the bust antara. Katama sa telang ka baars ni lenter ya kabala tip kum ka tisam habak mara kalas dang da ka jing penlong yiki program riti culture kaput katem ka jing pen iya ka sap ka pong kidukan baharukam bat ki bam tinrai ulam phang ka ying dorbar thau ain ka jilla u Thomas A Sangma ula play perda ya ka ni ski hasim sang Golden Beach haringkat ka jing dalang menteri ka tanat puli puthi urakam A Sangma hababanjor halor ka Jingkong san jong kani ka tamsa khamtam heki kam jingok kai perthei bat ka jingkin tiu ya ka lariti urakam ula ai jingero ya ki jingshat kum ka chugan bat ka ruga hagjo ka por ula kintui ki samla ban yai penne pensa ya ka jingrakhe ya ka tisam kintopru ya ki jingele kai sport shalom shawa kum ka zip lining trampoline bat ban shong ya ka hot air balloon kum shibanta ban rakhe ka National Voters Day